baik perlok ngan pen EAP yau ne wave snapding banga penun kam bansna dawai pang liver te baik hang ne nga la dep that terkhong bha yau ne snapding bat hadin ngan sasna dawai pang liver te ngani tu EP ba une snapding uya dai ya baro ki jajing pang ki badon hau liver te hau liver ni sajdon ki jingpang kum ka jingpang sop klenyu liver ba at he liver bapang stem don jondis ba chong khnyang ha oliver te finle kumno ngani thu EP lada phidon kum kita ke jajing pang jing stom pi shet ya une snapding basadi bat ngani thu EP hadin katokat ne ujing u liver jung pi la udei ba sop kleng lane u at he lane udei u ba chong khnyang un sajam yang lada pi di tista da kaneka snapding te lada pi kwa ban tip kham nya sngo bahasa gelianga ha ka komen lane phila ban supun ru yanga ha haunu number lada pi sngo don kam ya kane ka dawai namar phila ban yo ru na ka dukan jonga ya kane ka dawai lada pi sngo don kam phila ban yo nang ne na yo nong stoi lane nang te na shilong banga sadon sisin stayau te sngob ha phila ban supun yang ru hau ne nombar ngan IFP en riu knai not knai ru sau ar nyau lai nyau riu knai not knai ru sau ar nyau lai nyau sngob ha sa pun hau ne nombar lada pi sngodon kam yang kuble subun